khubor ka Batesi TV. Ïa ka met kaba dang sah jong ki arngut ki shikurim kiba la khlad noh ha ka 1 tarik u Kyllalyngkot 2026, kata i Bah Donbor Kharkongor bad i Kong Dipsy Shabong, la tep don burom ha ka 3 tarik u Kyllalyngkot 2026 ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Mawlai Kynton Massar, uba don ha Mawlai Mawroh. Ha shuwa ka jingleh on tep, la pynlong ïa ka jingleh niam ha phyllaw ka ïing sah ha Mawlai Kynton Massar Block A, ba la pynïaid da ka Balang Presbyterian bad la ai jingkren ruh na ki bahaïing hasem. Kiba kum kine ki jingjia ki bym ju kham jia koit. Ba ki arngut ki mynsiem kiba kordor, kiba long shikurim, kiba U Blei u la pynkynriah noh ïa ki sha ka jingjahthait kaba bym ju kut. Ka jingduwai jong ngi ba U Blei un pyntngen ïa phi ka ïing ka sem. Bad U Blei un ai ka jingsuk ha ki mynsiem ka jong phi. Phi la dei ban duh noh ïa ka ïing ka sem, ki bahaïing bahasem. Bad ma ngi kum ka balang ruh ngi la dei ban duh noh ïa la ki jong ki para bangeit. Lada ngi tip ba kiei kiei baroh ki jia da ka jingpynïaid ka jong U Blei hi. Ïa nga kwah ban batai shaphang i mama jong ngi, i Bah Donbor Kharkongor. La kha ïa i ha Lumparing. Baroh ki ju khot ïa i i Bah Lung. I long i briew iba bha jinglong, iba pariah parai, bad iba ïeit bad burom bha ïa ki hynmen, ki para, pyrsa, khun ruit khun jien, bad iba kloi ruh ban ïarap ha ka duk ka suk. Hadien ba i la shitom, la rah ïa i sha hospital ban ïoh ka jingsumar. Hadien ba i la kham shait kham khlaiñ, i la wan noh sha ïing. Hynrei kynsan ha ka 1 tarik u January 2026, i la khlad noh. Hapdeng ka jingsngewsih, ha kajuh ka sngi, ha ka por 7 baje, la khlad sa i nia. U Blei u la ibit ban shim noh ïa kine ki shijur, ban ïalam noh sha ka hima U Blei. Na ka liang jong ngi baroh ngi kyrpad ïa U Trai Kynrad ba un ai ïa ki ka jingjahthait bymjukut bad ka jingsuk bneng junom. Shabong, namar i hynmen jong nga, namar ba la khlad noh, ngi ha ïing ha sem ngi don 10 ngut shipara, mynta ngi la khlad hynriew ngut, sah mynta tang saw ngut. Nga tip ba ine i khun, ine i hynmen jong nga i ïoh khun na uwei u kpa ba nyngkong duh, namar ba i ïoh tang uwei hi, i khun ksiew i don hynriew ngut, la khlad na uwei, hynrei i sah tang san ngut mynta. Te hynrei ngi ai khublei ïa baroh ki khun kha khun man ba kin sngap ïa ki jingbatai ïa kaei kaei baroh, namar ngi ai khublei ïa baroh, naduh ki ka balang, naduh ki pastor, naduh ki tymmen basan, naduh ïa kum ngi ki kur ki jait, kum ki jait Kharkongor, ki jait Shabong, katno ki jingsngewduh da ki jingsngewsih kaba khraw eh, tang ba kane ka jingsngewsih ka jong ngi ka long lehnohei ha khmat ka bor ka bun na jrong bad ka bor jong U Blei u Nongbuh u Nongthaw ïa ngi kum kane ka sla ka pyrthei. Kane ka sla ka pyrthei ka long ka tang ka jaka shongthait, ka jaka shongneh u la pynkhreh u Nongbuh u Nongthaw. sha jaka kaba la pynkhreh U Blei Trai Kynrad u Nongbuh. Kiba kum kine ki jingjia kiba ngim pat ju kham ïakynduh koit. Hynrei kawei kaba ngi tip ka long ba U Blei u tip kham bha ïa ka mynsiem ka jong ki. Dei ma u uba ai bad dei ma u ruh uba shim noh. Ka lah ban long ka jingsngew phylla hapdeng jong ngi. Hynrei kane baroh ka dei ka plan ka jong U Blei kaba u la shim noh ïa i Liet Donbor Kharkongor bad i Liet Dipsy Shabong na phi ka ïing ka sem, kiba ha ïing ba sem, bad na ka liang jong ngi ka balang ruh kumjuh. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. Ngin ïaid shaphrang, ngin ïa pynkyntang ïa kane ka por da kaba ngi phai sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me U Blei bakhuid, U Blei bajanai, U Blei ba dap ha ki jaka baroh, U Blei ba la thaw dur ïa ngi da ka jingïeit ha ka jingïasyriem ka jong me hi. Me la pyrsad ïa ka jingpyrsad kaba im ba ngi lah ban ïaid, ban ïeng, ban trei, ban ktah. Bad me la buh ruh ïa u mawpud uba ngin ym lah ban jam palat ïa kata ka sngi, ïa uta u bnai bad ïa kata ka snem, kaba ngi da ka bor briew ka jong ngi kein ko Trai ngin ym lah ban tip ïa kata ka por. Hynrei ka jingpynïaid kaba na shalyndet ka jong me, ïa kaba me kein A U Blei me ju pynïakhlad noh ïa ka met na ka mynsiem. Kumba ka la jia ïa kine ki arngut ki mynsiem kiba kordor shikurim kein ko Trai, me la pynïakhlad noh ïa kine kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Me la pynïakhlad noh ïa ki ruh na ka balang ka jong me kein ko Trai. Blei, ngi duwai pat ba ka jingsuk ka jong me kan long lem ryngkat bad baroh kiba ha ïing ba sem kiba sngewthuh ïa ka jingduh kaba khraw. Arngut ki mynsiem kiba kordor kiba ki dei ban duh na kajuh ka ïing kein ko Trai. Ka jingthli ka jingsuda ka long kaba khraw tam A U Blei. Hynrei kata ka jaka kaba thli kaba kine baroh arngut ki la ïeh noh ko Trai, ngi duwai ba men pyndap pat da U Mynsiem Bakhuid u jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Trai uba long Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Tulor, tulor, sngewbha pyrthei, Jisu jong nga. Dkhat lut ki jingïadei, Jisu jong nga. Ka pyrthei shong basa, pyrthei khlaw ba kynsha, tang Jisu ba shisha, Jisu jong nga. Kumto baroh lai tylli ki dkhot ngin ïa rwai da kaba shong, ka jingrwai kaba nyngkong. Ka Gospel kaba katkum u Mathaios ka lynnong kaba 10, na ka dkhot 29 haduh 31 ka ong kumne. Ka Gospel kaba katkum u Mathaios ka lynnong kaba 10, ka dkhot 29 haduh 31 ka ong kumne. Kim ju die ar pisa ïa ki artylli ki symïing, hynrei na kita kawei kan hap ha ka khyndew khlem ka jingtip u Kpa jong phi. Wat ïa u ñiuh khlieh jong phi baroh la ñiew. Namar kata to wat sheptieng, Phi long kham kordor ïa shibun ki sim ïing. Kane ka long ka jingkren ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ïa la ki jong ki synran kiba u ai mynsiem ïa ki hapdeng jong ka jingsheptieng. Bad kaei kaba ngi ïohi ka long ba U Jisu u ong, ki sim ïing ki long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Wat u ñiuh khlieh ha ka khlieh ka jong ngi baroh la kheiñ, la ñiew, katno ki don. Bad kaba kut kaba U Jisu u pynkynmaw ka long, phi long kham kordor ïa kita ki sim ïing. Ngi long kiba kham kordor ïa kiei kiei baroh. Ym don ba lah ban ñiew katno ngi don u ñiuh khlieh. Ngim da kheiñ kordor ïa ka jinghap noh jong ki sim ïing ha ka khyndew. Hynrei U Blei ïa kine baroh u da kheiñ tyngkai namar ki dei ki jingthaw kiba kordor ki jong u. Kaba katno tam lei lei ka mynsiem kaba kordor jong kine ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi. Bad hangne ngi sakhi ïa ka jingïeit ka jong ki, ïa ka plan ka jong U Blei, ïa ka jingpynïaid ka jong U Blei, bad ïa ka bor kaba phylla ka jong u, kaba ngim nym lah ban batai lane sngewthuh da ka jingmut briew ka jong ngi. Hynrei ka dei ka plan kaba bymjukut ka jong U Blei. Bun sien kum ka balang haba ngi ïoh ban rung ha kane ka ïing jong kine ki para bangeit, i Ma Donbor iba nga ju khot ïeit, bad i San Dipsy ba nga ju khot ïeit ïa ki. Ngi la ithuh bha, ngi la ïohi ka khmat kaba kmen. Ngi ïohi shisha ïa ka jingïaieit kaba markylliang ka jong ki, ka jingïaburom kaba markylliang ka jong ki. Bad don sa tang ka ktien nongwei kaba ngi ong ïa kata ka kyntien, kata ka long a sense of belonging. They belongs to each other. Kaba mut i Ma Donbor iba nga ju ong, bad i San Dipsy iba nga ju khot ïeit ïa ki, ki long iwei jong iwei pat. Ym don ka lad ban pynïakhlad. Bad kane ka sakhi wat haduh ka jingïap ruh. Bad ka ktien nongwei kaba nga ju pynkynmaw ka long, they belongs to each other. Kaba ar kaba ngi sakhi hangne ka long, ki don ïa kajuh ka rukom pyrkhat. Ha kiba bun ki bynta kaba ngi rung ha kane ka ïing, kajuh ka rukom pyrkhat ka jong ki, kajuh ka jingmut kaba ki don, kim lah ban pynïapher. Ktien nongwei ki ong a sense of belonging, a sense of we feeling. Kajuh ka rukom pyrkhat kaba ki don ha ka jingim ka jong ki. Ym lah ban pynïakhlad ïa kata, wat ka jingïap ruh. Bad kaba lai kaba ngi shem ka long ïa ka jingïalong kawei ka jong ki, a sense of oneness kaba ngi ong ha ka ktien nongwei. Ym lah ban pynïakhlad wat ïa kata ruh, wat ka jingïap hi. A U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ka nongïadap da ka jingsngew kaba khraw eh ïa me, A U Blei. Me pynlah ïa ngi kane ka por ban wan ban ïaryngkat lem bad kane ka ïing ka sem jong ki khun ka jong me, ban pynpaw ïa ka jingsngewlem ka jong ngi ha kane ka jingjia. Bad khamtam ko Trai ba ïeit ban sakhi na kane ka jingim kaba kordor jong kine ki shikurim, hooid tad haduh ka jingïap. A U Blei, nga duwai ba men isynei ïa ka ban kyrkhu ïa ka bynta baroh kaba ngi la ïoh ban pyndep kane ka jingleh don burom kaba khatduh na bynta kine ki shikurim. A U Blei, na ka jingim kaba kordor ka jong ki, haba me la ibit ko Trai ba ïeit ha ka ïa kaba biang ban pynkynriah noh ïa ki na pdeng ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, bad kumjuh ruh na ka balang. Sa khyndiat por ko Trai ba ïeit, ngin sa ïoh ban sei noh ïa kine ki snduk ba kum ka ïing ka sem ryngkat lem bad ka balang kaba ïeit kaba thoiñ, ngin ïoh ban synran sha u lum jingthep jong ka balang. Ngi da duwai, A U Blei, ba men isynei ban don kat ha ka lynti ïaid ka jong ngi ko Trai, naduh ba ngi mih na ka ïing ka sem tad haduh ba ka balang bad ka ïing ka sem kin ïoh ban pyndep ïa kane ka rukom ko Trai ha u lum jingthep. Ba haba ki wan phai pat ko Trai kin mad ïa ka jingpyngngen ka jong me. Kyrkhu ko Trai ba ïeit ïa ka bynta kaba dang sah ruh, ka jingshakri kaba ngin sa ïoh la shibit janmiet. Ai kita long da shisha ko Trai ka jingtngen ïa ka ïing ka sem wat hapdeng jong kane ka jingduh. Ba kine ki juh ka jingkyrkhu ruh kin don kat lem, ba kiwei pat ki don ba ïing ka stad ki mad kiba shem ïa kane ka jingkynduh. Hooid, bad ma ngi baroh lang kiba ïeng ha khmat jong me kane ka por, naduh mynta bad shaduh ka bymjukut hi ruh. Amen.